Paidbah, nyngkong eh nga pyni ïa phi kine ki place kiba don hangne. Te kino kino ba kwah ban ïohi kine ka lynti ba ngi ïaid ba don kine ki sha hangne hapoh kane ka ri Bangladesh, kane ka lynti kaba itynnad bha mo. Tang ki rong jyrngam suda phi ïohi hangne. Te paidbah, peit nga la don marwei mo, te nga shoot video marwei marwei. Hynrei ngam don ryngkat bad nga. Paidbah, te kino kino ba kwah ban peit ïa kane ka jaka, te don ryngkat bad nga, tang ka lynti ba ngi ïaid ngan pyni ïa phi mo. Peit kine ki place, kine ki sha, kine ki don hangne. Utei u ïing ba ïohi phi hangne, uto dei u ïing la don u slap lane u phria, ki nongtrei nongtah ki lah ban shong hangto ban thait mo kano kano ka por. Te kane ka jaka ka dei hapoh ri Bangladesh, dei ka jaka ka Gazipur. Te kane ka jaka dei hapoh district Moulvibazar, dei ka district council hapoh Kloura mo. Te nga pyni ïa phi kine ki lynti kumno ka itynnad ne itynnad mo. Te phi ïa don ryngkat bad nga katba nga nang ïaid kane ka lynti. Khublei shibun paralok, sngewbha ïa lem ïa subscribe kane ka channel jong nga mo, khnang ba ngi dang lah shaphrang ba pyni ki video ïa phi. Khublei shibun. Hap ïaid mawson mo, hap ïaid jai khnang ba phi ïohi itynnad ïa ka jaka, kane ka jaka ba saphriang ba mynta snem. Ba kane ka lynti ki sa ai lain kumne ba ka best bha mo. Bun ki kali kiba ïaid shane shu ïohi. Te kane ka lynti dei kaba ïaid sha shnong Jimai, ka shnong Khakra, ka shnong Gujasora. Phi ïohi ki briew kiba ki dei ki shnong Khasi hi, kita kiba lai tylli saw tylli don ki shnong shane. Peit phi kine ruh ki don kiba wan shon dur shane. Kita khubor bai, asole bala. Oi, oi. Amrao training kori lai brok kora buchoni. Oi, oi. Khasi Bangladesh. Khasi Bangladesh like YouTube channel ba. Te la ïohi kito ki dkhar kiba don bad nga mo, kiba peit sha kito ki wan kai shane mo, ki wad un kai ba pyngngad bha na lynti. Te ngi dang du ïaid ki bicycle te nang ba jynjar hi mo. Ban kiew kham don hi ki lum ki riat. Peit bha kano ba itynnad ïa kane ka jaka sa comment. Bun ki briew kiba ai mynsiem ïa kane ka jaka ba ki la wan ïaid kai shane mo. Te sha ngi kane te kham duna ki Khasi mo, tang ki dkhar. Te peit ïa kine ki briew. আমার সাইকেল আমার বেলটা পড়ে গেছে। নয়া সাইকেল কিনছি তো। Oi, oi. Oi, oi. Se, kine ki dkhar la ai khublei ïa nga mo. Ngi ong la hap une u bel ba dang shu thied mo, ba da u plastik ki ai. Te kumno ka video ka bha ne em, te sa comment ïa nga mo. Paidbah. Te ngi ring tang da ka mobile mo. Peit. Itynnad bha kane ka jaka, kaba jyrngam haduh katta katta ba phi la ïohi. Don kiba ak film te best bha hangne ka jaka. Paidbah, te don ryngkat bad nga mo. Te nga sa pyni ïa phi. Te peit kine shu wan shong kai shane wan ni mo. Te nga pyni phi tang kane ka jaka ba itynnad bha kaba jyrngam tang ki sha ki don shane mo. Peit, itynnad ne em tynnad ïa kine ki sha kiba don hangne. Wow, kane company ka la pyntrei bha de kine mo. Kine ki sha. Oh, kham lum mo. Wow. Kumno ngi la kiew mo. Tare nga ïa leh bait mo. Kiew. Aduh. Ap, ap, la jan poi. Wow. Jingjar phi. Ym ïoh pisa re ban thied bike mo. Ngi pynleh da kane ka bicycle, ngan sa pyni ïa phi kane ka bicycle jong nga. Itynnad ne ym itynnad. Wow. Peit ïa ki lum. Lum suda. Wow. Lada ïoh da ka bike te best bha ban ïa phi. Ïa, nga pynjrong ka video khyndiat. Ym lei lei mo. Lada ka kat pat nga. Ngam nang bha ban kren Khasi mo. Balei ngi sah shane shapoh ri Bangladesh. Tang shu kren da ki kyntien Bangla. Oh. Oh Blei. Oh. Te haduh katno ngi lah ban ïaid kane ka lynti. Te nga sa pyni ïa phi mo. Paidbah. Kane ka lynti mano ba itynnad. Mo. Uff, la don actor, actress ba wan act film te. Best bha se kine. Jaka ban shad, ban rwai mo. Uff, hangne te ngam lah shuh. Kham jrong no lum. Mo. Ta ngin bud.